jong ngi. Khublei shibun ïa i nongpynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka shiteng sngi kaba mynta, i Bah Grosper Ryntathiang, iba dei ruh u treasurer jong ka CEC jong ka party ka jong ngi. Bad ngam lah ruh khlem da pynpaw ïa ka jingai khublei ka jong nga na ka bynta i president rangbah jong ngi, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba la don ryngkat bad ngi ha kane ka jaka. Nga ngeit skhem ba ka shnong Sohiong ka la ap khmih lynti la slem ba lano ba ka Voice of the People Party ka wan ban ïuh kjat ha kane ka shnong bad ha kane ka constituency kaba ïeit ka jong phi. Te kane ka sngi ka la poi bad kane ka por kaba mynta na ka liang ka jong ngi, ngi la wan ha kane ka shnong kaba ïeit ka jong phi. Nga ai ruh ka jingkhublei, ngan ym jer kyrteng, dei nga ai khublei kyllum lang ïa baroh ki para members, ki party workers, ki nongkyrshan ki jong ka party ka jong ngi, kiba la don ryngkat bad ngi ha kane ka por, ha kane ka jaka. Hooid, kumba la ong i Bah Grosper, ngim lah ban klet ruh na ka bynta jong phi ki paidbah ha kane ka por kiba la wan sha kane ka jaka, wat hapdeng jong ka jingpynthut jong une u slap. Hynrei ngi don ka jingngeit ba kiei kiei baroh ki long ka jingpynïaid ka jong U Blei, ba kumne pat ngi lah ban ïakynduh lang ha kane ka jaka. Na ka liang ka jong ngi kum ka party, ngi da pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei naduh ka mynsiem ka jong ngi. Hooid, ka jingthmu jong ka jingwan ka jong ngi ha kane ka por kaba mynta ka long beit beit ban wan ban pynrung dkhot ïa kino kino kiba don ka mynsiem, kiba sngewthuh ïa ka nongrim ba ka Voice of the People Party ka ïeng ban wan shakhmat ban pynsnoh ïa lade bad ka Voice of the People Party. Bad nangne shakhmat ngin ïatrei lang kumno ym tang ban saiñdur ïa kane ka Sohiong constituency ka jong phi, hynrei kynmaw ngi don ïa ka jingkitkhlieh ban saiñdur ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, bad khamtam ïa ka jylla ka jong ngi hi baroh kawei. Bad ngeit skhem ba kum ki nong Sohiong ngin ym sahdien, hynrei ngin ïa don ryngkat, ngin ïa don bynta ryngkat kumno ban saiñdur pat ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Hooid, shuwa ba ngin ïaid shaphrang, ka jingkren ka jong nga kan ym dei kaba jrong, namar ïa kata ka bynta yn shim da i president rangbah jong ngi i ban batai bniah halor shibun ki mat kiba ïadei bad ka jinglong jingman jong ka saiñ hima sima ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Hynrei khyndiat na ka liang ka jong nga, nga sngew ban pynpaw ha kane ka por ba na ka liang ka jong ngi kum ka Voice of the People Party, balei ngi hap ban jied ïa kane ka sienjam kaba ngin seng da kawei pat ka political party ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Ka jylla ka jong ngi, ka jylla Meghalaya, ka dei ka jylla kaba rit, hynrei ngi don shibun ki political parties. Wat hapdeng ka jingbun jong kita ki political parties, na ka liang ka jong ngi kum ka kynhun, ngi la rai rangbah kumba shi snem tam mynshuwa ban seng pat da kawei ka political party. Namar balei? Namar ngi la ïohi ba ym don da kawei pat ka lad ka lynti haba ngi kwah ban wanrah ïa kaei kaei ban pynbha, ban pynbeit pat ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ka dei beit tang da kane ka lynti ba ngin sdang da kaei kaei kaba thymmai, ban wanrah ïa kaei kaei kaba thymmai, kaban long ka jingkyrkhu na ka bynta kane ka jylla kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Bad haba ngi seng ïa kane ka party ka jong ngi, nga shu kwah ban wanrah ha khmat jong phi kane ka por. Ïoh don na pdeng jong phi ba la ïohi, la ïohsngew, haba ngi leit na kawei ka jaka sha kawei pat ban ïathuh ïa u paidbah ka nongrim kaba ngi kum ka Voice of the People Party ngi ïeng. Ka Voice of the People Party ka don artylli ki nongrim. Bad ngan shu ong ïa phi ba ha kine ki artylli ki nongrim, baroh ki snoh ha kine artylli ki nongrim. Lada kine artylli ki biang, kan dei ka jingkyrkhu ba na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi lah ban leh shibun kiei kiei lada kine ki artylli ki nongrim ki biang. Bad ka nongrim kaba nyngkong bad kaba khmat eh jong ka Voice of the People Party ka long ban wanrah ïa kata ka synshar khadar kaba khuid kaba suba. Khlem kane ngin ym lah ban jam shakhmat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, la ka long na ka liang jong ka party lane la ka long na ka liang ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Khlem ka synshar khadar kaba khuid kaba suba, ngin ym lah ban pyrkhat ba kiei kiei baroh kin beit bad kin ryntih. Namar ka dei ka synshar khadar kaban rai ïa kiei kiei baroh ha ka imlang ka sahlang ka jong nga bad ka jong phi. Haba ngi ïakren ïa ka synshar ka khadar, haba ngi ïakren ïa kata kaba ngi ong ka politics, lada ngi kyrtiang dien katto katne snem, lada ngi kren ïa ka politics haba ïadei bad ka jaitbynriew ka jong ngi, bun na pdeng jong ngi ngim sngewtynnat bad ngim kwah ban sngap haba ngi kren ïa ka politics. Ka daw ba ka long ba ka politics la pynsniew ïa ka ha kata ka rukom bad la pynsngewthuh bakla ïa ngi u paidbah ban sngewthuh ba ka politics ka dei kaei kaei kaba kum kita ki briew kiba beit ngim dei ban ïadon bynta bad ka. Namar ka politics kaba ngi la ïohi ïa ki por kiba la leit noh, ka dei ka politics jong ka jingpynthame briew, ka dei ka politics jong ka jingthok, bad ka dei ka politics jong ka jingthied khlieh briew. Kata ka dei ka jingsngewthuh ha kiba bun. Bad dei namar kata daw ka long kaei kaei kaba eh bad kaba jwat na ka bynta ka jong ngi haba ngi rai, haba ngi mih shakhmat u paidbah ha kane ka election 2023. Ka long kaei kaei kaba ngi hap ban leit sha ki paidbah ban pynsngewthuh ïa ki ïa kata ka jingsngewthuh bakla ka jong ki haba ïadei bad ka politics. Hynrei na ka liang jong ka Voice of the People Party ngi ong, na ka bynta jong ngi, ka politics ka dei ka politics kaba beit, ka politics dei ka politics kaba khuid, bad ka politics kaban wanrah ïa ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi lang baroh. Kata ka dei ka nongrim kaba nyngkong bad kaba khmat eh, kaba long kum ka thong ruh jong ka party ka jong ngi. Bad ka nongrim kaba ar kaba ka Voice of the People Party ka ïeng ka long ban pynneh ïa ka hok longtrai jong ngi kum ki trai ri trai muluk. La ka long ha ka khyndew ka shyiap, la ka long ha ka rukom im ka jong ngi, ka culture ka jong ngi, ka ktien ka thylliej, ka jingngeit bad ki bynta kiba bun. Namar kumba ngi ju pynkynmaw, ngi ong kum ka jaitbynriew, kum ki Khasi, ngim don da kawei pat ka jaka kaba ngi lah ban leit lait na kane ka jaka kaba U Blei u la ai kyrpang ïa nga bad ïa phi. Ka jaka kaba U Blei u la kyrkhu. Ngim don da kawei pat ka jaka kaba ngi kin leit. Dei namar kata daw na ka liang jong ka Voice of the People Party ngi ong, ka nongrim kaba ar ka long ban pynneh ïa ka hok longtrai ka jong ngi kum ki trai ri trai muluk. Kita ki dei ki artylli ki nongrim ba ka Voice of the People Party ka ïeng. Nga shu kwah ruh ban wanrah ha khmat jong phi ïa kane ka por kaba mynta. Te shi bun na pdeng jong phi phi shu ïohsngew, bun na pdeng jong phi phi shu ïohi haba ïadei bad nga. Hynrei nga kwah ban buh ha khmat ka jong phi ïa kane ka por kaba mynta. Balei nga rai ban pynïasnoh ïa lade, nga rai ban ïatreilang bad kane ka kynhun kaba poi ban seng ïa ka Voice of the People Party? Ka daw ba na ka liang ka jong nga, balei nga rai ban pynïasnoh, balei nga rai ruh ban mih shakhmat ban ïakhun ïa kane ka election kaba dang dep bad haba ngi la ïoh ïa ka jingjop? Ka daw ba hi ka long, namar haba nga peit, nga ju ong ïa kane kat shaba nga leit, lada dei ba nga pyrkhat tang ïa lade shimet na ka liang ka jong nga bad ki paralok ki jong nga ruh katto katne kiba don hapoh ka party, lada ngi pyrkhat, lada ngi dei ki briew kiba ngi pyrkhat tang ïa lade shimet, ngim donkam ban mih shakhmat. Ngi la biang ka kam ka jam, ngi la lah ban pynbit pynbiang ïa la ka jong ka ïing ka sem, ïa ki khun ki kti, katkum ba dei ban pynbiang kum u kpa jong ka ïing. Ngi la biang, balei ban pynjynjar ban mih shakhmat, wat ban risk ïa ka kam ka jong nga. Nga kynmaw ha por ba nga rai ban ïakhun ïa kane ka election, na ka liang jong ka sorkar ka la pynmih ïa ka aiñ ban khang ïa ki nonghikai ban don bynta ha ka politics. Na lade ïa tu ka por nga la rai, ong long katba long, lada nga donkam ban mih marwei ban pyrshah ïa kane ka aiñ kaba nga sngewthuh ka dei ka aiñ kaba shim noh ïa ka hok ka jong nga kum uwei na ki nongshong shnong jong kane ka ri India. Bad ym dei tang nongshong shnong, hynrei ka hok ruh kum u nonghikai. Haba ki shim noh ïa kata nga ong, ngan ïakhun. Lada nga donkam ban mih marwei ruh ngan ïakhun marwei. Hynrei nga sngewnguh pat ba ngam shym la long marwei. Te ngi la don ki paralok, ki kynhun kiba la ai kyrteng lang bad kiba support ïa ngi nadien nadien ban ïakhun ïa kane ka jingleh jong ka sorkar. Hooid, ha ka wat kaba nyngkong ngi la ïoh ïa ka jingjop bad ka plie lad lynti ïa nga ba ngam donkam ban ïeh lane resign ïa kata ka kam. Nga lah tang ban shim shuti ban ïakhun ïa kane ka election. Hynrei hashwa na kata nga la kut jingmut ha lade, nga la ong, long katba long, nga la rai rangbah ha kata ka por ban ong, Lada dei ba nga hap wat ban ïeh ïa ka kam, ong nga la long la kloi ban leh ïa kata, ban mih shakhmat. Namar nga sngewthuh ba ka imlang ka sahlang ka jong ngi ka donkam shibun ïa ki briew kiba sngewthuh bad kiba ïaid ha ka lynti kaba beit ban wanrah ïa ka jingbeit ha kaba ïadei bad ka synshar ka khadar. Nga la rai ha kata ka por ba da long katba long ngan mih beit shakhmat. Hynrei ai nguh ïa U Blei lyngba ka jingshaniah ka jong ngi, ha ka jingpynïaid bsat ka jong U Blei, kumba nga ong mynne, ha ka wat kaba nyngkong jong ka jingïakhun ka jong ngi, ngi la ïoh ïa ka jingjop. Hooid, kumba don na pdeng jong phi lehse phi tip ba kane ka sorkar ka la pyrshang ban appeal pat ïa kata ka rai ba la pynksan da ka Meghalaya High Court lyngba ka single bench, la appeal. Bad kane ka case ka jong ngi ka dang don mynta hapoh ka High Court. Hynrei nga don ka jingngeit ba U Blei un ym ïehnoh. Namar ngi tip ngi don ha ka nongrim kaba beit, ka nongrim kaba skhem. Bad wat mynta katba nga dang kren hangne, lehse ka dang don ka jingkren hapoh High Court ha kaba ïadei bad kane ka case ka jong ngi. Nga ai nguh ïa U Blei. Bad ka daw ba ngi mih shakhmat kumba nga ong ïa phi mynne, ka dei ba ngam pyrkhat eh tang ïa lade, ngam pyrkhat eh tang ïa ka bynta ka jong nga, katkum ka jinglah ka jong nga ha kane ka por kaba mynta. Hynrei nga pyrkhat balei nga mih shakhmat, namar nga pyrkhat ïa ka lawei jong ki khun ki jong nga. Nga don lai ngut ki khun, khun kiba dang rit, uba heh 12 snem, 8 snem bad 6 snem. Ki khun kiba dang rit. Hynrei haba nga peit ïa ki, haba nga peit ïa ka dur khmat kaba lui lui ka jong ki kum ki khyllung kiba dang khynnah ka rta, ka pynlong ïa nga ban kylli ka jingkylli, shano kin leit ka lawei ka jong ki? Haba ngi phai, haba ngi peit ïa kane ka synshar khadar kumba ka long mynta, la imat, la imat. Nga kwah ban pynpaw na ka por ruh ba ka jingïaid lynti ka jong nga kum u samla, nga la ïohi shibun kiei kiei ki jingkynriang ha kaba ïadei bad ka synshar khadar ha kane ka jylla ka jong ngi. Bad nga ong, lada dei ba ngi mih shakhmat, lada ngi sngewthuh ba ka don ka jingbakla, ka don ka jingduna ha kaba ïadei bad ka synshar ka khadar, ka dei ka kamram ka jong nga bad ka jong phi ba ngin mih shakhmat ban pynbeit pat ïa ka. Wat ju peit ïa kiwei. Nga ju ong, nga kynmaw sah ha ka sien kaba nyngkong eh kaba nga dang sdang ban rung ïing hapoh Mawlai, haba nga la rai ban ïakhun ïa kane ka election. Ka dei ka sien kaba ai jingkyrmen ïa nga. Haba nga la rung ïa kawei ka longïing, don iwei i longkmie ba la long ka rta kum i kmie jong nga hi. Nga la rung ha kata ka ïing. Bad ynda nga la rung, nga la ïakren bad i. Ynda nga la ïakren, nga la ïathuh ba nga don ïa kane ka jingthmu. Itai i longkmie i ong kumne ïa nga, i ong, phi tip, Bah Mreit, i ong, naduh ba nga ïohsngew ba ka Voice of the People Party ka la mih, i ong, na ka liang ka jong nga, i ong, nga la rai rangbah ha kata ka por, i ong, ngan kyrshan beit ïa kane ka party. Ngam tip ïano kin sei u kyrtong na kane ka constituency napoh Mawlai. Hynrei i ong, lada sei da uno uno ruh, i ong, na ka liang ka jong nga, nga la rai ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Bad i da ong ruh ba lada kiwei ym don mano mano ki ban ai ka jingkyrshan ban vote, i ong, nga marwei ruh ngan kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ka da ai ka jingkmen bad ka jingsngewskhem ha nga ha kata ka sngi. Bad hadien nangta pat i ong, nalor ba nga tip ïa phi, phi la long kum u khun, nga tip ïa ka jinglong ka jong phi. I ong, mynshuwa nga shu rai tang ban kyrshan ban ai ka shi vote ka jong nga sha ka Voice of the People Party. Hynrei mynta i ong, ngin ïatreilang, i ong, ngin ïatreilang ban pynsngewthuh ïa kiwei pat. Bad nga sngewthuh ba ka dei kum kata ka jingsngewthuh kaba don ha kiba bun na ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai, ki bym peit ïa kiwei. Lada phi peit ïa kiwei phi la bakla. Hynrei ïit shuwa ïa lade, ïit shuwa ïa lade, rai shuwa ïa lade. Kynmaw, ka jingkylla kam lah ban wan na shabar. Ka jingkylla lano lano kam wan na shabar. Ka jingkylla kan wan shuwa napoh, na nga, na ngi. Ka jingkylla kan wan. Rai rangbah, rai rangbah. Haba phi sngewthuh ba phi donkam ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka Sohiong constituency lane ha ka jylla hi baroh kawei, wat nym peit shabar, wat nym peit ïa kiwei. Rai rangbah shuwa ïa lade. Lada phi la pynskhem shuwa ïa lade, ngan ong ïa phi, wat kiwei kiba don marjan bad phi ruh kin skhem lang bad phi. Kata ka dei kaba ngi donkam ban don ha nga bad ha phi, lada ngi don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Ha kane ka por, nga kyrpad, mo, nga kyrpad bad ïa wer ïa phi ba ngin ïatrei lang bad ka Voice of the People Party. Balei nga shlur ban ïa wer ïa phi? Namar haba ngi ïa wer ïa phi sha ka Voice of the People Party, ngin ym ïalam bakla ïa phi. Ngin ym ïalam bakla ïa phi. Kum ka party, ngi don ruh pat ïa u nongïalam. Nga sngewkwah ban ban ïa kane. Kawei na ki daw ba balei nga rai ban pynïasnoh ïa kane bad kane ka kynhun, bad kane ka political party, nalor kita ki nongrim kiba nga dep ban ïathuh ha khmat jong phi. Hynrei ka daw ba sa kawei pat, kaba nga poi ban rai ban pynïasnoh bad ka Voice of the People Party, ka dei ba ngi don ïa u nongïalam, ngi don ïa u President Rangbah jong ngi, uba dei u nongïalam uba lah ban long sha u nongïalam jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Haduh mynta mynne, na ka liang ka jong nga bad wat na ka liang jong i Bah Ardent, i dang ong, ngam pat kheiñ ba nga dei u nongïalam jong ka jaitbynriew. Namar ka jaitbynriew haduh mynta kam pat ithuh, da kaba kam pat tynkup ha i ïa kata ka por ban long uta u nongïalam jong ka jaitbynriew. Bad nga ngeit skhem ba ngan ym bakla haba nga la rai ban pynïasnoh bad kane ka party, bad haba nga la rai ban ïatrei lang bad i Bah Ardent. Namar nga nga ïohi ha i Bah Ardent Miller Basaiawmoit ba ym dei tang ba u dei u nongïalam. Namar ha nga hi, haba nga ïakren ïa ka jinglong nongïalam, u nongïalam u dei uta uba don ïa ka jingkitkhlieh. U nongïalam u dei uta uba don ïa ka jingkitkhlieh. Bad nga ïohi ha i Bah Ardent ba ym tang ba u dei uta u nongïalam, hynrei u dei ruh pat u nongïalam uba don ïa ka jingkitkhlieh. Ym tang na bynta jong ngi kiba ïatrei lang ha ka party, hynrei khamtam uba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ym dei tang kata, ngi donkam ruh pat u nongïalam, ym tang nongïalam uba don ka jingkitkhlieh, hynrei ngi donkam ruh pat u nongïalam uba shlur. Ngi donkam ruh u nongïalam uba stad bad uba shemphang. Bad kine ki qualities bad ki jinglong baroh, nga ïohi ba u President Rangbah jong ngi, ngi don ïa u nongïalam uba kat u nongïalam. Namar kata daw nga la pynsnoh ïa lade bad ka Voice of the People Party. Bad nga ngeit skhem, nalor ba ngi don ïa ka nongrim kaba skhem, nga sngewkwah ban ban hangne ha khmat jong phi ba ka Voice of the People Party kam dei ka party kaban ïalam matlah ïa phi u paidbah. Kaban ïalam matlah ïa phi u paidbah. Shu pynkynmaw hangne ïa kawei ka jingong, kawei ka jingthoh lyngba ka ktien ka jong U Blei kaba ong, kano kano ka jaitbynriew ka bym ïohi jngai, kata ka jaitbynriew kan sa jah rngai. Kano kano ka jaitbynriew ka bym don ïa ka jingïohi jngai, kata ka jaitbynriew kan sa jah rngai. Nga sngewkmen ba kum ka party, ba kum ka Voice of the People Party, ka dei ka party kaba don ïa kata ka vision lane ïa kata ka jingïohi jngai. Na ka liang ka jong ngi kum ka party, ngi la ïohi lypa, lada u paidbah u pynkup ha ngi ïa ka bor ban ai ha ngi ban synshar ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi, ngi la ïohi lypa ïa ka jylla ka jong ngi 30, 40 bad 50 snem nangne shakhmat. Kumno ngin pynlong ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi? Haba ngi kren ïa ka jingïohi jngai, ka jingïohi jngai lane ka vision jong ka Voice of the People Party, kum ka party, ka jingïohi jngai ka jong ngi ka long ban pynim, ban pynbha bad ban pynkylla dur ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Ban pynim, ban pynbha bad ban pynkylla dur ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Ngim dei ka party kaban ïalam matlah ïa phi. Lada u matlah u ïalam ïa uba matlah, ngi tip shaduh kin poi. Hynrei kum ka Voice of the People Party, ngim dei ka party kaba matlah bad ngin ym ïalam matlah ïa u paidbah. Ngi tip shano ngin ïalam ïa phi. Bad nga kwah ruh pat ha kane ka por kaba mynta ba kane ka jingïohi jngai ka jong ngi kum ka party, kum ka Voice of the People Party, ka vision ka jong ngi kan ym dei ka vision tang jong ka Voice of the People Party, hynrei kan dei ka vision jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ba lada ngi la lah ban pynlong kumta, ka jingkyrmen kan don ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Ngi donkam ban rai rangbah, namar kumba nga ju ong ha Haba nga leit na kawei ka jaka sha kawei pat, nga ju ong ïa kine ki kyntien. Ngi kiba don hangne kiba la rangbah, kiba la long kmie long kpa, ong ngi don ïa ka jingkitkhlieh, ka jingkitkhlieh na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi. Kynmaw, ka lawei jong ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi kam shong tang ha ka kti ki jong ki. Kam shong tang ha ka kti ki jong ki, hynrei ka shong ruh pat khamtam ha nga bad ha phi ki kmie ki kpa mynta. Aïu ba ngi leh mynta, kynmaw, kan long ka jingkyrkhu lane kan long ka jingtim ïa ki khun ki jong nga bad ki jong phi. Ka shong ha nga bad ha phi, ngim jied ha kane ka sngi kaba mynta. Hato kaei kaei kaba nga leh mynta, hato kan long ka jingkyrkhu ïa ki khun ki jong ngi lane kan long ka jingtim ïa ki khun ki jong nga bad ki jong phi? Na ka liang ka jong nga nga ong, nga te ngam kwah hi ba ka lawei jong ki khun ki jong nga kan long ka lawei kaba dum, kaba ym don jingkyrmen, bad kaba ym don ïa ka jingshngaiñ, kaba ym don ïa ka jingsuk. Nga kwah ba ngan ai ïa ka lawei ki khun ki jong nga kaba don jingkyrmen, kaba don ka jingsuk, bad kaba don ïa ka jingshngaiñ. Kata ka dei kaba nga bad ma phi ruh ngi donkam ban don. Ngi donkam ban don. Namar kata daw, pyrkhat bha, pyrkhat bha. Kaei kaba ngi leh mynta ka don ka jingktah na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi. Ha kane ka por nga ïawiar, nga ïawiar ïa phi iwei pa iwei, kat kiba lah ban ïohsngew ha kane ka por bad kane ka janmiet kaba mynta. Wan ban pynïasnoh bad ka Voice of the People Party. Wan, ngin thaw pat ïa ka history kaba thymmai jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Ka jylla kaba la jam 51 tylli ki snem. Ka rta kaba la ih, kaba la rangbah bha kum ka jylla. Ngi peit kiwei kiwei ki jylla kiba dang tang 30 snem kum ka Jharkhand, kaba dang tang kumba 30 snem tam, hynrei ki la kiew shaphrang. Kiwei kiwei ki jylla kiba ka rta kaba dang kham rit ban ïa ka jylla ka jong ngi, ki la shim pass ïa ngi. Hynrei ka jylla ka jong ngi 51 tylli ki snem, i kumba katba nang mih na kawei ka por sha kawei pat, ngi nang hiar ha ki bynta baroh jong ka jingim bad ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Nga ong to ngin ïa klet noh ki 51 tylli ki snem kiba la leit noh. Hynrei nangne shakhmat ngin peit beit ïa katei kaban sa wan. Ngin ïa peit ïa katei kaban sa wan. Bad to ngin ïa trei lang, ngin ïa trei shitom, bad ngin thaw ïa ka history kaba thymmai, ba ki longdien ki mandien ki jong ngi kin kynmaw ïa kane ka rai kaba ngi rai mynta hangne hapoh ka constituency ka jong phi, hangne hapoh ka shnong kaba ïeit ka jong phi, ka Sohiong constituency. Kan long ka history ba ki longdien ki mandien ki jong ngi kin ong, ka dei ha kato ka por, ha kato ka sngi, ha uto u snem, ba ki kmie ki kpa ki jong ngi, ki hynmen ki jong ngi, ki la leh ïa kaba dei eh ban pynlong ïa ngi ki longdien kiba mynta ba ngin suk ngin shngaiñ kumne. Nga wer na ka liang ka jong nga, nga ïa wer ïa phi iwei pa iwei. To ai kti kadiang kti kamon ka jong phi ban ïa trei lang nangne shakhmat, ba kumno pat ngin khlieh ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Ka jingïaid lynti ka jong ngi ka dang maïan nangne. Ka dei tang ka jingsdang. Haba ngi ïakhun ïa kane ka election 23, ngi ainguh ïa U Blei, ngi ïoh saw ngut ki MLA. Ngi ainguh ïa U Blei, saw ngut ki MLA ngi ïoh. Wat ngi sngewthuh ba ka dei ka jingpynïaid ka jong U Blei. U buh ïa ngi ha ka bynta kaba biang eh. Bad nga ngeit skhem kumba nga ju ong, haba nga leit na kawei ka jaka sha kawei pat, kum ka Voice of the People Party bad kum saw ngut ki MLA kiba u paidbah u la pynkup ha ngi ïa ka bor, nga ong ïa kane kawei, na ka liang ka jong ngi, ngin ym ïehnoh ïa u paidbah. Ngin don ha syndah syndah jong u paidbah. Ngin ïakhun ïa ka jingeh ka jong u paidbah. Ngin rah ïa ka jingeh ka jong u paidbah. Hynrei ha kajuh ka por ruh pat, nga ong, ngi donkam ruh pat ba u paidbah ruh un don ha syndah syndah bad ngi. Ka hangta kein kan long ka por ba ngin lah pat ban wanrah ïa ka jingkylla kaban long ka jingkyrkhu na ka bynta ka lawei bad ka pateng jong ki khun ki kti ki jong nga bad ka jong phi. Na ka liang ka jong nga, ngam don ei ei shuh, nga shu wer ïa phi. To ngin ïa trei lang. Ma ai kti kadiang kti kamon ka jong phi. Ngin ïa pyntyllun, ngin ïa khlieh pat ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ngin pynkylla dur pat ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong nga ka jong phi. Khnang ba ka ri India baroh kawei kan tip ba kane ka jylla ka jong ngi ka dei sha ka jylla kaba U Blei u la kyrkhu kyrpang ïa ngi. Bad kiwei ki jylla ruh kin tip ba kane ka dei ka jylla kaba U Blei u don ryngkat bad nga bad phi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa phi.